Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u an. Hadien kumba 11 bnai ba la shah set patok ka Sonam Raghuvanshi, ka la ïoh jamin noh mynta ka sngi na ki bishar ba la pynkut noh shuwa ïa ka jingsah jong ka hapoh patok hadien ba ka case jong ka ka dang ïaid shakhmat. Katkum na ka jingïoh lum khubor na ki bishar ba ka la ai jamin hadien ba la bishar bniah ïa ki sabut ba ka jingkren jong ki muktiar na baroh arliang, ka jingai jamin kam mut ba la pynrem ne pynkhuid ïa ka, hynrei ka mut tang ba ka lah ban sah laitluid katba ka case ka dang ïaid. Ki tyllong khubor ki ïathuh ruh ba la shah set patok haduh kumba 11 bnai ba ka jingkynad jong ka long ka dang bteng hapoh ki ïing bishar, ki kyndon jamin ki lah ban don kum ka jingbthah ban wan mih sha ka court, ki tarik ba la buh bad ka jingïoh jamin jong ka ka la pynmih ruh katto katne ki kyndon bad ka jingsngew jong u paidbah.